Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Joint Action Committee jong ka snong maulai ya ka bala tip rukum ka JACM ha ka jingelang ka bala long ha ka janmi jong ka arterik ujemmang arjar khat khandai ha maudar baki community hall kala shim ya ka rai ban penlong da ka jingye ya pai ba ha ka khandai terik ujemmang arjar khat khandai ha ka ne ka jingelang lai shimenta lang da ki rangba snong ki senglong kme samla snong seng balang kumjuru ki nongshong snong ka maulai ka JACM kadai ka komiti ka ban bot dien ban yo ya ka jing bishar hok ha ka bai dei bar ka jing sha pniap jong wei rang ba ka snong maulai uba Desmarlin lengdo lengkhoi ha ki nong nya trok jong ka Saikia company ka JACM kala rai ban prolong ya ka jing ya pai ba ha ka khandai tere ku jemmang ha ka por shi beje no pai sngi ya ka ba on sedang na maulai nong kwar ban penkot pat ha maulai mauro ha ka ba on don ru ka jing thang momati ha ka tai ka jaka Hakabai day bat kani ka JACM kala yoru ban ya kendo ya ka komandan jong katanat home guards ka kong bi khar kongor haka laitri gujemmang ban la IT ya ka dorkhas ban dawa thungkam ya iwei na ki khon kan thai ban kong e jong uba di lengkhoi ni wan sah kani ka office jong komandan kani ka home guard ngilai kendo ngilai ban shong ban kong bi khar kongor ban hang ni ka jing kran ngila som ban ka moron kata hi ka long bang nagliang jong ni ka department kadai ban penrung kam no iwei na kibahieng jong ni kalong yeng jong ni ka kur lingdo lengkhoi jong ka kur nonglang ka badai ka kur ya ka ba uni ukurim ya ka ba u ba di lingdo lengkhoi u shong kurim te agni ka singi ka bomta hapdeng ka jingkran ngi sngutenat ba nagliang jong ka komandan ko ong ba nagliang jong ngaro kumbanga hatuk singi ngala lejingo ngadon ka jing sngau te menta ka singi ngila kren shai ba ya iwe hi phide ban penrong hapoka tenat na lingba ka nitrat hongga amar ba kumbalong hi upa Desmarlin uyam on duty mundai bo uyam hakabai patka benta andre hakapor on duty te maki ki ong ba ya menta nagliang jongi nginom patla barong en ringin pentikna ba andai lawan ka sanction ngin saai ban ngin sakam kapos ya ulan ya ka kon ka jong ini jong u liet ba Desmarlin te hapdeng ka jikran nagliang jongi ngira kentu shu mar kumbalong for time being hakane ka klep mat ka pamenta kini ki kon ki jong ba Desmarlin kilong ki kon ki ke ba let's say umdon shu uban ai sa ai kamai ka ji tingi ong for time being piliban deploy no hakano no ka kenja office ya ka ba pipi ka bon nang ni par hadir nang ta ala dan ndalawan kita ka sanction kumbalai thu yang sawan hini nai telang ensa pha pat ban le ik training ban training insalong biang kumju kumbalong ka duty pa ban volunteer haka trat lengba ka trat hungga ban nakal yang gaji isi ka ba ya shong gaji ngalang ka ba menen haringkat kirang ba snong kiseng samla kiseng long kebe bat kipai ba dong song jang mau lai da ka wi ka sur ni lai rai ba ngi pen bana karali ka ban long la khandai trek ka ban sang na mau lai no kwar ter sedok moro bat ka dan ka flag match ka dan ka ru ka jing thang bombiti kung ka dak ka jing persya ikini giri boman bat hadu menta ni pat i ikta ki dakshin ba nyok kemiki bat ngi scam ba bangin i ya kita ki bor jong ka an bakin yok kami madron no ikini te ka jing ang no tungi ngim kwa ikung kini ki jaj jing ja ki banja si ja den raw ngi khot ngi wer lemba ki media bat ki khot bor ki pai ba nong sutong bong lai ki balang ba pher ki na school ki riu temen ki riu rong ba ki long kome ki long pa ba yemi tali kung gadang kung ka jing tali ki nong mong lai te ngai wer karali kapan sedang kan long hak porsi bije kapan sedang nam maulai nongkwar basic school an berkut ha maulai moro da kajing thang bomti